try sesin pat ngai kublai pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu te ha ke video ngakwa pangan ai ke jing sneng ke jing kentu ye pi baro ki baju pek ye ke channel te kum ki khon ki jong ublai ne em sakan mau bhai ke ni ku we namar menta ke por jong ka ba ngin se yo ye ke ni ka manile te vote ye ke ni ka MDC ne em te ngai i hakum kani kapor ha e ki jing kan tho ki ba pon ha ki don te yo ba uble un sngosi yangi namar ba ngi kum kren bakla ngi kum kan tho bakla ngi kum ya menjuru ya ke ba ki we ki ong te pihak ban husiar la da pihak sngo kono kono ko bor ka balong pher phim dei re ban ya menjur lang bat kitu ki brio han re phide ban ong nai kren rash phang te ki e bar khwat e umat te hi uble te kum ki e ki te ki jing kren te ngala yo snyo ki don ki ba ong yang ni hana uta ngana pen pau kerteng re ula yo ban thiet kali ula thiet man tada kathar namar ba u chule luk pisa na ki brio ula lute na ki brio ula yo ban thiet e ka kali thar te kamlong ke bade ngi ke khung kristan bangin kren kumta namar ngim yo i ka plap pisa jong ki we bat ngim yo i ka kam ki we ka ba ki tre lada nga menta nga biang nga pet nga pan thiet ke kali nga pan thiet ke e khon jonga te shumut lada nga dei kabriu ka batre ha ka ka por na ka benta ka ribat ka jot ben riu let se nga dei minister ne nga dei kumnu te nga don sekiwe pat ki kam ki jam nga don ka jing yo ka biang nga penthiet ka kali nga shna ka yeng ka sem te la da benta phi chukono phi ong ba o nga la lute na ki pat ba nga la yo bante ka yeng ka sem yo ba nga khlem shimte na kata te hap eman aijing kanye kata te lada ki trei baharu maki kin yo ka bainong ka babha lada ki trei sniew ru maki kin yo ka bainong ka basniew te hanre lada ngi mentangin syukran ye ka bangim yo i yo bangi baklapat te ya bangin bakla ya bangin hap aijing ken ya bangin hap jinjar tang nakadaw bangi kren sniew ki wei te ka bhai ngi bangin nom kren e ru ka basniew ye ki wei te kamlong yangi bangin keno ba o na do ba ula job ya ka MDC o na do ba ula job ya ka MLA na do ba ula job MP mentala yo ban thit kali o la yo ban te ka yin ka sem o mentala phong de ki sopti ki barem ta te kamde yangi bangin pet ya kata te hanre kade yangi tang bangin duwai ken na ka banta ki nongsynshar ba kin trei hok ba kin light na ka bam sap bakin synshar hok bakin penbiang ka scheme ka bade ban ai kin ai ban pet bhai ka surok ban pet bhai ka light ban pet bhai ka ban pet bhai ka shnong ka thau ban pet bhai ki constituency la ki jong ban pet bhai ki long yeng ki ba jinjar shisha bat ha ki banta ki ba pher ki ba ki de ban yarap ka kamram chungi ka de betang bangin duai e un mat kta hi ublei te la da ki le bharu ka bainong ki yo hi ka ba bha ki le snew ki yo ka bainong ka basnew ka kamram chungi ka de bangin le kumno bangin duai ken namar bangang she perkhat bet ba lada lada u brio jonga shumut menta utre ka kam synshar khadar nga ju ong bet bala dangan yo brio mangada u brio ubade ban synshar hasnong hathau lane ha ka imlang salang nga ju ong bet ba nganom sha da le ru em namar bo ble unom shem sngob hare te lada menta ki brio kun chuan kno ki ong o bala kumta te lada de le kumangi ki brio ki bomju bam sap pat chi pya shi ten kawat ha ka por ka bangadang dok tasam tang man pam ka eke rungam yo ki brio ki wan phatwai ki ai pisar rungam not ban chim na thep shajing ai ngo ondang ala dap ngala piang phi thrai nang kwa panganang lute na ki brio o ki baduk ki bajinjar bangan le the ke kali bangan shna ka yeng ka sem te namar kata kamlong ka bade yengi bangin ka tho kulmar yo ba kam dei da dei ro e mat bat bishar hi ublei te han ra yo ba kam dei te yo ba kam dei men ta an chukuno te kamlong em ka bade te namar kata ka bahai ngi bangin nom kran snew re ki nongsynshar lada ila ban le e ngin duai ken na ka banta ka jongki ngin duai ken na ka banta ki nongsynshar ki jongi bala ki snew ru ublei un pen kala namar ha ublei baro kalong ka bala te kede kata ken ka banga kwa bangan ajing mut iphi na ya kran snew re ya ka wei pat ka party ka wei pat ka party te na ka wei bon sin kitu ki baya sha
satu gila banyi gitu kita satu gila banyi gitu tekam deh yang kita piku aban tap hak nuku sembel kata kadika mon ke jopi rekam deh yang bangin kentok lah ne bangin kren sniew yang no ru kam deh yang te kade yang tak bangin duai bet tang kata ken kolong ke bedai namar kadon sisa kajing kata yang habang ala yo sngo podan baong oh tu em tahu lah yo man tidak ketar ula sulit pan pisan ki brio te ngang perkat kata ka long ka basisya mo yo kam depan namar men hakini kisi yang yo ka we ka kubor ba nganang mut ka long ka basisya hande ondang ala tip menta ka detang ki puris kam kai te kam long em yangi bangin pensyak skori kita lani kam long yangi bangin ya menjur bat kita lani kam long ru yangi bangin kren sniew ya kum kita hande ka kam ram cugi tang bangin duwai kata kan ka ba uplay udah syams ngo bahai ka jing em ka jongi mat ngin long ki bala kurku ngin long ki basuk ngin long ki bakmen ngin long ki bakwat ki bakia ada uthlit jungi ulong bakia ngan ya tho ipi pin long ki bre ki bakwat ki bakia te nga ai ka burom show play ba ublay u it palat ya kajak berriu ka jongi namar kata dang don bon kinong tuwai ha kani ka rihasi ka jongi tenga kwa epi baro ki baju pe ikani ka channel ka jonga pin ya practice ban duwai man la ka sngi persyang shi kenta hi sngi ba pin duwai da pila arline nang best te persyang ban duwai steng kenta ha ka shi sngi persyang ban pule ba lai kenta de banduna pilan riu nyau shpo arpo pule te la da don pedeng jopi ki baju pe ikani ka channel pi ko aban ai jing kren ru pila ban ai ka jing kren ka balengkot pila ban sen nga pa whatsapp pila ban sen arsin ru te la da kala ibyang ngan upload bahkan long ka jing kurku nomor mentang ala ai lat ikini kinong pe ka channel ka jonga la kini ai jing kren bangan pe hang nu pi byang bat hang nu pi dang duna bangan yo ban penbet namar pi long kum ki khon ki ti ka jonga nama uple ulo ong nga pe galang kha jo pha ka de ka behe nga perkat kum no kinong wan jeseng hani tang kan diat han re galang kha tre jo nga ka de ka YouTube channel te namar kata masuk tanap ra ki ji kai balengkot te la slam ngam juan ra shu ki ji kai ki balengkot te nang ni syakmat ngendang ya selok ngendang snang ngendang pen ikan ya pisia te uble ka jing suk yo ban kur khu pilang baro iya ro itra